ka shitarik jalio arhaja arphaulai ka executive committee jong ka Khasi Hills Autonomous District Council kalabatha ya baro ki bot trekam bakimdei ban pediang ya ka Jingpynkylla Jait nekur shakanu kanu ka Jait khasi nekur khasi dakino kino ki breu klamda yo ya ka jingbet da ka jingtho na ka registration authority ka council ne ka executive committee tane ka Jingpen bana kalami hadin ba ka executive committee kalayo ajingtep Bakidon bon kibreu Jingpynkylla ya ka Jait jongki batshim ya ka Jait khasi nekur khasi dakba shule declaration ne affidavit ka section 12 jong ka Khasi Hills Autonomous District Council Khasi Social Custom of Lineage Act 1997 kala manajur Jingpynkylla ya ka Jait nekur banshim ya ka no ka Jait nekur khasi klamda yo ya ka jingbet na ka jingtho ka registration authority bat ka executive committee jong ka Khasi Hills Autonomous District Council namar kata ka executive committee kala pentip syakipat ba omla manoru Jingpynkylla ya ka Jait nekur lani shim ya ka Jait nekur khasi klamda yo ya ka jingbet na ka jingtho na ka registration authority bat ka executive committee ka KHADC katkum ki kandon jong ka Khasi Social Custom of Lineage Act 1997